kublai phi baroki perlok ki basngutanat ban peje ki video ki bang aji kai phi hagane ka channel te perlok hangne ngan pni phi ya ka wei ka event ka badang chumi thmai ka ba ki khot ya ka ne ka event ki khot ka free fire war service badla ang ru ya ka ne ka event ka FFWS redeem code tikane event ka dei ka redeem code ka ba ka free fire kan supply nation ya ka redeem code ka badai lai tele ki redeem code ka ba ki kintup ya ka wei ka karakter bat wei emote bat iwei Gluwal iya kene given en sapan mi ha ka arpu trik jong panai me ha ka por nriu beje janmit bat iya kene ke event phila ban claim wei karakter bat iwei emote bat ka wei ka dei ka Gluwal phila ban jit ya ka wei ka Gluwal kidon hangne hadu lai tele ki Gluwal phila ban jit iwei bat ki karakter kidon hadu arsan tele ki karakter phila ban jit napteng uwei bat pinyo ru ya ka wei ka emote ka ba ya kini ki emote la sai khot da ka emote wa kumno ru ngampat la ban tip kerteng dan rei ngitai page ha kata kasngi ka ba kani ka redeem code kan sa release ha kata kasngi ba ka free fire kan sa mi ya kani ki event ya kani ka redeem code ka ba ki khot ka FFWS redeem code ya kani ka redeem code dan supply ha kani kasngi ka arfu trik jo manai me Tena kabenta gitu ki blog ki badang thamai kerpa de phi ban subscribe kenang ba pinyo iya kata redeem code bat kumcuru kemudian kame pinyo sibun ki video SHAPHAPHANG ki game na kane ka channel kabari de jonga kabadang sdang kerpa de phi ban share alada pisngau don kumon ban share ki blog jong phi kenang ba makiru kintip bagane channel kan wrai phi sibun ki video SHAPHAPHANG ka free fire te perlok hangne ngene pe ya kene given ka badang sumi thmai kene ru ki khot ka kane ru ki ong ka FFWS arhajar arpuwei Victor ti ya kene given la sdang balapli ya kene given nadu ka khanai trik jong bentau benai haduh ka khat khandai trik jong benai me ti kene kan god haduh khat khandai me ti phila ban spin ya kene pinyo ya kene ki emote ka ba itnat nadu ki emote ke barip te prolog ba pinyo ya kene ke emote phila ban spin ya kene nang ba pinyo ya kene ke emote ka gon nang ta ka ne ka bundle ke bala ke game ya ka wei ke emote bat ke wei ke loot box bat ke wei ke de emote ke de kene phila ban to play spa pinyo ya kene emote bat pinto ba spa pinyo ya une loot box te prolog sa ka wei ke event ke badang sumit mai ba ki khot ka hangning ngene pe kani ke event ru kalong ba itnat ka ba ki khot ka max exclusive extra reward phila ban pendep ye mission na ka phio yunu token hak por phile kai te khnang ba phinyo ban claim yunu bundle bat ya uni emote lane phila ban claim ye kani ka custom nang ta susu dei kadan sa kawai ka event hangne kadan sa kane kila banjit nang ni kawai ka gon ane kawai ya kane ka kat nang ta bat ki bobon hini pila banjit hangne pila ban ya kai kham pnyo igli token pila ban thit dia kini lengba uni token shen ka free fire kan sapmi no ya kane ka redeem code ka ba ki khot ka free fire wall service ka ba ki khot ka FFWS redeem code kadiki redeem code kan semi notion to subscribe lupa ya kane ka channel khanang bhnio ya kane ka emote ya kane ka wei ka Gluwal nang ta ya kane ki karakter tengai perlok phila sngothu bat phila tip lano kane ka redeem code kan mi te sngoba ban subscribe te kublai sibon ngine kendo pat ha ka next video